Shiru kamada nya klila da ya nang ne na po kane ka surong kanya kane ka badan ne po mulai kane ka bypass thnmai ka bami se po mo sit khnam I ma bhan marba ki hap kane ki mau barat ki mau barat baryam tu I ki batlu na tin jrong lum khamtam ha kapor ba jor slap bar kapor ba jor bhau slam tu ka tu ko slap kum to ti kilong kho bar ki hap ne ki mau barat kumni ban da pedru don he ki mau ki ba heru ki ba ha pet kom ki tein tai ka kham isher khela ra jaba kumno kan hap ki mau ba he le ha ka por ba ya anti e nang ne kan pet se hap dan kam ban le bha phi ha kumni te Henry di kan sa wan ra sha ka jing men sa wa kanun ka por ba shampoi prakhat kan ban kamun ra ji sngai re ya kalit kawan jongki pat ba ya lenti nang ne dan kam ya ki bor badi khmi bakin shimkhiano phia kan ka ban ta te